nga aingu yuble hagani kapor hakaba ngayo ban wan biang sesin pat shapi ban keren yani khubor ga jongle kanlong ga ji kai ga ba kodor palat namata jonga jongpi namar ba lazing myo ga ji kai ngi namla bingin singo thu ban ialeh yaga thama ga bangin mat malaga sin ga jim ga jonga jongpi ngai kuble ro ipi baro haga kertang tribe ro no panim jonga jongpi just grace kawai na gaba usoitan u atak ingai pi usoitan u ialeh eni gichi im gajang pi galong gane kadega thama haga jimut jonga ba jongpi gajimut jonga pi galong kum kata gamadan thama haga ba usoitan ulong to nung shun jonga jongpi haga ba barabor u atak ingai pi wan ra yoto sumbai haga jimut ke jengam ke jongpi usoitan ulede pen krel pa yaki eke ba umut ban wan ra haga jimut jonga pi ban thep haga jimut jonga jongpi usoitan ulap plan bah haba wan ra yaki eke ban thep haga jimut ke jonga pi usoitan unumle krki usoitan ushim ni kapor usoitan uyasha ban bu leni ban thep yakanu ru gejimut yakanu ru plan jungu hagani gejimut janga jongpi namar ba gejimut janga spi kalong ga madan thama hakaba usoitan uatang na gane gejimut jberkhat janga ba jongpi usoitan utip ka e ga bangi singotunat bar ka e ga bangim singotunan usoitan utip hangno bingis hangno kadon gajing bom singo singan jongi kata ke insecurity utip ya gajing telot jonga spi utip ro ya gibenta jong gajing ting jonga ba jongpi utip ro ya gajing ban khya jong ne gajim jonga spi bar usoitan hakapor ka babiang tam ushim ni kapor jung ban bet uto sumbai khanang bo un job yanga yapi kat bala usoitan ubu da ka ek ga balong strong da ka ek ga balong hakabala ban job ya gane ga jim jingas pi ha gane ga jimut ka jingap ga chpi kata ga ga bu jong usoitan bon na pedeng jungi ha gane ga singi ka ba ka jingle e ga dei ha ga jimut jingas pi ka thama ka ba ngi mat man ta kam dei ga thama ka ba pa shbar kan ga ga thama ka ba ha ga jimut jungi babon ba ki mensing ki bakodor don ki bom nang shu bandwai don ki bom kwa shu bandwai don ki bom nang shu ban le ba don ki bala kim tip shu ela ga jungi jingim namar kila sha atak palat ha ga ne ga jimut ji prakhat jongki kene ga thmai kawan bait ha ga jimut jonga jongpi usetan watak na ga jimut jonga spi bat kumno ngin le kiei ga bangi de ban le khnang bangin la bangin ialeh ye ne thama ka kiei ga atiar jonga spi ni kiei ga atiar jonga spi ka bangi la amani le ye ga ne thama ha ga jimut ga jinga ga jupi u apsol pol ong to king no ye ga jingking atiar ka jong ublei baro ba phila ban yeng persya ye gi bui thap jong soitan ipsos no man riu kerkot bakhat wei u apsol pol hangni wong king no gichking ang ter jupi baro khanang ba phila ban yeng yele persya yagi bui jong usoitan kumbang ong mantan usoitan ruan sibun ki bui ban atak yangai pi ban job yangai pi yaga ba thep haga jimut jberkhat jonga jongpi hagat khot kabar aru apsol pol wong na ba ga jingale jongi kamlong yaga snam bat ga do hendre yagi hima yaki bor yaki nong sinchar perthei jong kane ka jingdom ya ki jingboman bakan jamsim ha gi jakabneng wafchol pol hangni ong ukren shapanga ta thama ka ba ngingima kamde ga thama ya ga do le ne ga snam rege de ga thama ha ga ta ga perthei ga bakan jamsim ga ga thama ha ga jumut ka junga ga jongpi bat ngidon kam bangin king ya kita gejking atiar
Kenang bangila bangin yang ialeh persya yagi bui thap jong soitan. Namar ba soitan barabor unwan bet. Compare ngila pediang nempat pediang ni utrai. Compare ngila don haganul gerta. Compare ngila le jingseng ni ngim le jingseng. Soitan hi barabor unwan. Ban atang ban thep haga jimut jangas pi da kiei gibut ki jong kenang ban penjot ya kane ga jingim ga jenga ga jong pi na kata ga daung don kam ya kini ki atiar haga ne ga jingim ga jenga ga jong pi kenang bangila bangin yang ialeh persya ya gibut thap jong soitan jisu ong ba soitan ulong uta okupa jong ga jing syukur naga gospel yonis no pra kerkot besar-besar. Uni soitan ulolong ta ukupa jong kita no jing thok ke jing skor. Barabor uthok uskor wanra da kiei kenang ban pengop ya kane ke jingim ke junga ke jupi kenang mot menhap yang api haki kiei ki jong ne ke perthai. Ngakwa ban ong pi haga ne ke por ke bomata da sngap ha ya kane ke jing kai. Namar kane ke jih kai kan rap epi haga ba pin singot hu ba daki atiar ge ba kumno ge ba pinele ya kan thma opsor pol ong tu king no ya ge jingking atiar ba pin la ban yang ialeh persya ya ge bui thap jong soitan kawen ke atiar kolong ke jingduwai donkam bengin im haga jingduwai ke jingduwai kolong ge ba donkam palat hado kata-kata ke jingduwai gede jing keren jonga chpi baru blei habangi donnya kata kapor jong jingduwai kemun mangi slok baru blei kata ka jing de jonga chpi ka khlain baru blei don kam bangin don barabor ya kane ke jingduwai ya ke jingduwai kapor ke bakarpang haga bangin rung barabor syaga jingduwai namara da klem ke jingduwai ngin hap be hakita gi bui thap jong soitan ya ga ba ubu thep haga jimut berkhat jonga jopi don kam ni bangin rung bait barabor syaka kamera jong ke jingduwai ban dem ko siu ban duai ban yang ban duai ban pai shublei ban yakren badu blei ban ya pliu jimut badu blei ban sngap ban sya skor ke ga badu blei u don ban kren ni ban bangin kren syau blei lama ke jingduwai ke jinga ke jopi bat ke bangidon kam kolong kane ka atiar ka bagi don kam haga jingim jonga spi kolong ban ialeh yang ne thma haga jimut berkhat jonga jong pi kare ka ktin ke jong oblei kare ka ktin ke jong oblei ngidon kam palat ya ka ktin ke jong oblei ban job ya ka thma haga jimut jonga jong pi ka bangi mat malagasi namar soitan malagasi wan ban atak ingai pi wan ban thep ya kanu ka buit jongu haga ne jimut jonga spi na kata daung ngidon kam ya ka ktin ke jublei namar ka ktin jublei kolong kata atiar ya ka bangila ialeh persya ya gini buit jong soitan ya ka bau thep haga ne jimut jonga jong pi ngidon kam bangin yo ya ka ktin ke jublei lengba ke jingalap jong chikri ke jong blei ngidon kam bangin yo ka ktin jublei lengba ke jingalap jong ki lengba ke jih kai jong ki chikri ke jong blei lengba kino ki kot ki sla ki kot ke baide haga jingdei bat ke jing kertan jonga jupi lengba kini ki gospel song ro ngidon kam ni ki gospel song ngidon kam ro khamtam ban pule ya ka ktin ke jong oblei om tang bangin sngam naga jingalap jong ki bru jong oblei om tang bangin sngam naga jih kai om tang bangin pule kita ki kot ki sla om tang bangin sngam ke jingduwai leni bangin sngam ke jingkren jong ki plok chingi haga bai dei bat kamon ke jomble ba ka ktin joblei rai don kam ningai phi bangin pule bha ya ka ktin ke jomble namar ladangim don ya ka ktin ke jomble la ka ktin joblei kam yo ban chong haga donot haga jimut changa chpi dalele ro em nginom la bangin yang ialeh persya ya gi buit jong soitan namaru absol pol wong to shimro ya ga jingida khle ga jipnim bat ka wailam umen sim ka balong ka ktin u belai kain wapsal pol ong to shim ya ka wailam jong umen sim balai bangi don kam sim ka wailam jong umen sim ka balong ka ktin ju belai namar ba ka wailam
kalong kata ka atiar ka bakan jamat sim kablong ka tin joblei haga bangin ialeh persya ya kiei ki bawan haga jimut je berkhat jonga jepi ya ga ba soitan barabor uwan ban atang ya ga ga jimut jonga bat jongpi ngidon kam palat ya ga ga atiar ka belong ka tin ka jongblei khanang bangila bangin yang ialeh persya ya kini gibut jong soitan ya ga ba ubu barabor malagasngi haga ni ga jimut je berkhat jonga jepi haga ni ga jingim ka jonga bat ka jongpi uji suong toyaine hanga nabak lem manga phimla le e ong juswes ngidon kam gin yaine au juswes kaji yaine au juswes kalong bangi ngitip jaga khtin ga jomblei ngipulei bha khtin jomblei ngidon ga khtin ga jomblei habang ngidon ye khtin ga jomblei usetan umron jaka banyale ye ga jim ka jinga ga jompi ga khtin ga jomblei ka ong ba naga gospel kat kumu Matthews kelong basau haga jing sya penshoy jong ujeswes ha usoitan namar ba haba usoitan ukren kene gasur kawan shaga jimut jong ujeswes usoitan utip yaga jing tlot jong ujeswes usoitan utip yaga jing klan jong ujeswes usoitan utip naga tagada usoitan uwan ban keren shaga jimut berkhat shagi skor jong jusques bar ujisu haba uyo snow bat kawan kata ke tau sumbai mo ka ba soitan persyang ban thep ak jimut jong jusques ke bangi i kalong ba ujisu ujubam de khtin ke jomble ujisu ong na balat ho it is written laisin ujisques ong na balat ho haba ujisu ong na balat ho ngio i ujas uni soitan umran jaka uphet ong khtin ke jomble ngio i hang ni ba ujisu udon yaga ga atiar ka blong ka khtin ka jomblei ban puli ka khtin ka jomblei ban puson ni ka khtin ka jomblei ka long ka badon kam palat hadu kata namar ka long ka atiar yang ai pi haga bangila bangin yang ialeh persya yagi buj jong usoitan nakwa banong i pi ki basngap yagi ga jikai menta donkam palat ingai pi bingin pulei bahaga khtin ke jomblei donkam palat ingai pi bingin yo sngo ge ji kai ni skri ke jomblei donkam palat ingai pi bingin yo sngo na ki perlok chngas pi ke khtin ke jomblei donkam palat ingai pi bingin sngap ge jingduwai ke brong ge jingduwai ki gospel song khnang bangin la ban yeng ialeh persya ya ka ge bo soitan thep haga jimut jonga bat jongpi donkam palat yaga jingpan pau ko banu mun sim kho jomblei yaga khtin ke jomblei khnang bangila bangin yeng ialeh persya yagi bui thap jong usoitan ka khtin ke jomblei ka ong ba naga stiu apsol pol ka ban kong siginong korin galong ba spheur ka kharar apsol pol ong utawa umut ba wieng to un sumar yo un kolon hagat khot ka bakhat lai apsol pol ong ba geta ge jing tinju ki bawan haga ji im jongpi kiwan om palat yaga bor ga jongpi hey rengkat ga bor ga jongpi yaga ba ublei ulong bayai ne ban yarap ipi hakiliang baro ba pinjob ya kata ga jingtenju ga ba piman haga ne ga jim ga jongpi don coming yang ai pi begin yeng scam daga bidon ka atiar ga jongblei ka blog ga khtin ga jongblei namar la dingim don ya ka khtin ga jomblei ngin omla bingin yang ialeh persya yagi buj jong soitan ka bo thep haga jimut ka jonga ber ka jongpi don kami ngai pi bingin thma barabor ni ka jimut jonga pi daga khtin ka jomblei daga bangi yaj puli ka khtin jomblei malagasi malagami kadai ngai pi bingin thma barabor ya kini ke jimut jonga pi khnang bangila bingin job ya kita ki atiar ke bo soitan ya kita ki buj jong soitan ke bo soitan barabor uwan persyang ban thep ha kani ke jimut ke jing berkhat ke jonga ber ke jongpi wa apsol pol ong kumni tuat pen serem rengkat ilade bat kani ke perthei hanre tu pen kalandur no ilade ken da ke jing pen thmai ya ke jimut jongpi wa apsol pol hangni ong tu pen kalandur ilade da ke jing pen thmai ya ke jimut jongpi khnang ba phinyo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jomblei
kaba baha bat kaba pen singobae bat kaba janai di kalong kaba don kam palat yang ai pi bengin penthamai ke jimut jonga jong pi da ka ktin ke jong blai gidan kam bengin bayai penthamai malagasi na maru soitan man lagasi wan man bu wan ban thep ha ka jimut jonga pi namar ke jimut jonga pi kalong ngabadan thama kene ka main jonga pi kalong ngabadan thama nakata ka dang gidan kam bengin yai penthamai ka nagawe ka por shakawe pat ka por da kene ka ktin ke jong blai daga bengiai puli daga bengiai puson yang ketin ke jomble bat ladangi don yang ketin ke jomble kwa banong pi ba soitan unom don jaka soitan un phetyap ha bangi don ya kani ke ketin ke jomble namar ke ketin ke jomble ka ong namar ke ketin ke jomble ka long kata ka bakhamne ban ya kata ka wailam arliang serti kabala bat pene khalat ya kiei nakane ke jim ke janga per ke jong pi ke ktin ke jong le ko long go wailam ke bakham ne ban ne kata go wailam alang serti ke bala mat penik khlat ke jingim ye ke mensim ye ki mat bat ye ki kleng chi ingro bat ke bishar ke jimut bat ke jing thu ke dok not ke ktin ke jong le ko long ke atiar ye ke jim janga spi ha ga bangin ialeh ye ki dagi bujong soitan ke ba thep ha ke jimut berkhat janga spi nagata kadang ngidon kam palat ke ktin ke jomble namar khlem ke ktin ke jomble nginomla bengin yang ialeh persya yagi buthap jong soitan ya ka ba barabor malagasngi thep aga jimut jangan pi uyai syaro ban thep dagi babunjat aga jimut jangan pi kejing bemai kejing arten kejing kiei bawan naki beruro ka ba thep aga jimut jangan pi kejing kulmar jimut kejing kulam don cibun gibut jong soitan ke bau thep haga jimut jangan spina mar kane ke jimut ke long gamadan thama kede ke jaka ke bau soitan atak na kane ke jimut atak kena bon yo ban job yang ai pi andre lada manga mo pi ngilong kita ke bayai ne ban yai pen thamai ke jimut daga ktin ke jomle ban yai pendap eledi de ke ktin ke jomle soitan unom don jaka namar ba ujisu le job yo soitan daga ktin ke jomle manga mo piro ngin job ya soitan daga ktin ke jomble ya kabadon hagani ke doknot hagani ke cim ke jengap ke jompi lada don na pedeng jompi hang ni mentapi sngap ya ni ke jikai pidon na pedeng ke ni ke thama haga jumut jompi haga ba phimat chai ni ke thama nga kwa banong pi ka ban kong kolong sngo thu shwai le de hatu pila pedang ne par pedang ni utra yuskes haga doknot jompi lada uji su don haga jim go jong pi haga dono da kamen sim jong pi ustan uyo banle kat ba umon ne ga jim go jong pi naga taga daw lada pising thu bo jisques don haga jim pi kam don ga klimat ga ba pi pediang no tra jisques khot kar pat yu jisques pediang no yu ga dono jong pi phlai ga pop jong pi ha khamat jong khot yu ple la ga jong dono khot kar pat utra jisques bo unyo ban shong haga jim pi bo unyo ban penim ya kamen sim go pi ga jim go pi bat ka baar kalong ba hadin ba phila pediang yo try jusques lani don na pediang phila pediang yo try im ga daga ji im ha ka ba phi im ha ga jingduwai malagasngi ka jingduwai kam de ga jingduwai ka ba mulu mala re ga de ga jingduwai ka ba bede shong shisha hakik jat jong try jusques ye ka ba phi ya ekren ya duai opsal pol ong duai klem da pot ha ka ba shakanun ga chka ka ba philek phi don phi duai lada pim duai do bagi yo sngo bru ri pidwai ka jimut hag mo haga don kam sim ga jongpi bat yai puli ka ktin ga jomble malagasi yai puli ka ktin ga jomble malagasi pandap ilade de ka ktin ga jomble thep ya ga ktin jomble ka don ka jimut ga jongpi khanang bo stan unum yo jaka bat leit ru shiga jinge senglang wat pep ban leit shiga jinge senglang ga jinge sengalam ga jinge hikai na ga ktin ga jomble ga jinge bible study don ni ki perlok kiba syakri oble ya yo sngo bat ya singap ro ya kini ki surjingwai ki belong kat kum komon jomle ki surjingwai ki batte ya kini ki jinglong man sim ga jongpi kat bala persyang ban kan ther ban bret ya kanunu ga jimut ka bo soitan persyang ban thep ya kini ki buit mo ki atiar ka bo soitan persyang ban thep ga jimut pi persyang ban kan ther ki kat bala exchange ki de ga ktin ga jomle exchange ki de jingduwai penkria ki de jingduwai penkria ki de ktin ko jomle la de phile ikini ngai scam
pila ban yang ialeh persya yakini kibuit jong soitan hakaba man lagasi bawan hari jingmut ke jengah bergejong pi kwa badong pi ke plo bijinga ka ketin jumle ko ang bagita ki bala don hokris kim don shu leni kim hap shu hakata ga jiperrem Kiba ya kat kum mutsim om kat kum gado ya shaprang pendep ga jing thumu ga jong blai daga bapi pendap ilade barabor bar ga jing pendap ga jong pi ga long bapi le persya ye ga buit jong soitan soitan kan mau barabor unwan ban thep haga jimut jangan pi dau tau sumbai jong rei tutip ga ne bo soitan unumla lada mangama pi ngi yai ne scam ngi yeng scam haga norim juga ketin ga jublai haga jingduwai haga jing skrio blai ubelan gorkhu